U Archbishop Victor Lingdo ubadi u Archbishop ka Shillong Archdiocese hakani ka singi ublei ka Santarik ulapli ka Saint Dominic Xavier Parish nongra kabalang shnong nongra kabalhap hapo ka parish nong thamai kalayo ya ka kerteng bapura kum ka Saint Dominic Xavier Parish nongra kaban kedup lang ya kabalang shnong maulenrei yakani ka jingpanyat yakani ka parish la IT haki phadar jong ka Congregation of Holy Cross batla thong ye u Father Theophilus Sotun kum u parish priest Baningkong hakani ke jingpli ka parish la dan lang ringkat u Father Richard Majau ubade u Vicar General ka Shillong Archdiocese Father Augustine Kotala ubade u parish priest kanong thamai batlawan sakhilang ru da u menteri rangba ka jala u konrat ki sangma u MLA ka than u ba Charles Pingrum ba AL Hek bat kiwe ki he sarkar Honorable Chief Minister Conrad Sangma, and all other ministers who are here, I'm very happy to see all of you joining today in the opening of new parish in Nongra. I welcome you and we wish all the best. Hakani kasi kabakraw, bangiwan hani banpli kani ka parish bathamay, balay nam hakajiada jong Dominic Sabio bakot. Baru-baru ngitip bahaya ka jingiem uneu rukut udai khana samlarit Henry bait belai bakiar berbon ka pop baju om berbon la ka yap banyak ka balik pop ai punya saj punya da ya kani ka parish bathamai nang ta shisu kani ka si ka bakrau habangi pli ya kani ka parish bathamai ka parish ka dei ka jaka ka ba Kibriu ki kedua lang haka jinga teli ke jinga ke jinga long ke wei haka parish judan berbor ke jinga niam ki sakramen nadu ke baptisma hadu ke jinga tiu korim haka parish ke don berbor ke jihi kai niam ke parish ke dei berbor ke lat ke lenti banyalap yu jisu ya ke hima jung blei ke parish ke dei ke jaka ban lep ha ya ki wei ban imha ke parish ke dei ke jaka ban chakri yu blei bat iki para brio kata kadau ka jingdan ka parish kadai ka jigar khu ba krautam jo ublei ngakan mau kepadang sedang bawanru ki prabangai kirang ba kilong kemi ki jukli lando on pli ka parish jongi khat du ya wai meta ka sngi ngilap wan hani ban pli ya kani ka parish pe thamai ai ku blei ya ki prabangai baro ki badan ha kani ka snong nongra Maulen Rei ba pilayo ay kani ka parish pathamai ublay ka jingsuk un karku un kadro ay pi man laki long ying long sem ki long pa long kemi ki kun samla ba ha kini ki atli ki shdong bahe ublay un pun kaladur ya pi un karku ya pi da ka jing ay ka bakarpang ka jinge ka jingkermen kamdam ka jinge blay ka jinge iway yay pat appointment of the new parish priest Kachingthung Parish Priest, Ubik Chalengdo, Archbishop Kachalaniam Ba Shillong. The Kaching AA Ublay, Bagaching Ibit Kakhet Apostolic,
kajing kublay bat kajing kerku. Ya unong ya trailang ba iye jungi how Jesus Christ, Reverend Father Theophilus Sotun CSC. Dagane ka siti nga thong ya pi kumunong sharay ya kaparish jong Dominic Sabio Bakhoy Nongra Shillong East Khasi Hills District Meghalaya ban nga IT ya pi ya kajing sharay bapura jo ki mensiam baro ki bahagane kaparish. Rengkat bat baro ki bor ki ikhtiar ki kamram bagi cing mentoy katkum kaan balang bat ki dustur bacudon hakacelan yamba nalor kata ngapan khamti api ya kane ka kam haka santarik ucemang arhajar arpusaw pen pentrai kam ya kabor paris pris jongpi nadu ka santarik ucemang arhajar arpusaw hadu banda penbait da kumbuipan Lahir Shillong rengkat berkemuhor baka jinsoy ka tayong jonga haka sitarik ucemang arajar arpusaw. Kredo ship mengi mu so klej juban lak marway na kani ka jing klej juban lak jong ka jingej. Nga Reverend Father Theophilus Sotun CSC ngangej kem ban nga pla ya ki ek baro balakan thup ha ka jing pla ka jing ngej kumne ngangej how way you blay ukpa badan bor baro unong thau ka beneng bat ka khandeu bat jong ki ek baro ki bangila ban yo I bat ki bangim la ban yo I bat how way utrai Jesus Christ ukhon mamarway jong blay bat balakha na ukpa nadu ka bom jukut Uba ublay na ublay, uba kajing shay na kajing shay. Ublay basisya na ublay basisya. Yaw balakha, uba amsem lathaw. Uba kajyo kajing long tanray kumukpa. Daw balathaw yaki eki baro. Uba nakabenta jongi kibriyo, ban nakabenta kajing panim yangi ulahir na beneng. Bat ula longdo daw mensim bukhoy nakamaret thaisati bat ula long briu lasa narpnaru yu nakabenta jongi ula sale ben hapo Pontius Pilatus ula yap bat latep yu bat ula mipat haka balai sngi katkum kijintho bat ula kiu shabneng usong hakamon ukpa bat un sawan pat da kajingdon burom ban bisar ya kebaim bat ya kibayap kahima jengu kanom don jingkut Bad hau mensim bakhoy utrai uba ai jing im uba mi nau kpa banau khun yaw balamani bad burom rengkat baduk pa baduk khun uba lakran na kinong yathu lepa bad hakabalang kabalong kaway kabakhoy Catholic bad apostolic ngapla kaway ka baptisma na kabata ka jing map yakipop ban ngakmi lanti ya ka jing mi pat kibayap bad ya ka jing im makapathay ka bandang wan amen Ngabat kem triang ya katabaro kabalakan thup hakaktian ublay ya kabalat ho ne ya kabala ay pateng ngapdiang ya baro kajing sisa saphang kajingat bad ka akor long briu man briu ya kibala pensisa bad hikay da kabalang laha karukom kabas ngop hing nelang ba kajing hikay kabajulong bad kabaday hok khamtam gitu kebayadai bad kajing maya jongka balang bakhuaj ukris ne saphang sakramen jongka saphang kajing knya jongka ukris bakhuaj bat saphang kajing longkli jong bishop karom Hadin ba pilih snel Theophilus laklej juban lak mentau sign ni kani ka dokumen man long ai khot an ngot ban sakhi hang ni ka kes barong ba balang jong ni ka balang sinong hani jong ni paris patamai
Or nga Most Reverend Victor Lingdo, Archbishop Jang Shillong, Dakini Kishabi, ngai TFP, Mapilonong Pet Nong Sumari Kayumani, Happy Pada Theophilus Sotun, CSC, Mentakasi, Santerik Jemang Arajar Pusau, Yaga Jinglong Trai, Helor Kanika Parishong Dominic Sabio Bakot, Nora, Iskasi District, Rengkat Baro Kihok, Baki Jingmentoy, Balapen Sno Haka. Hak jumpa marukun baru mensim bakoi. Amen. Pilayo paris-paris pertamai. Tapti kamjam. Kod biang tu armut kisaki mani berwan cekamat mensain biang yang ni kod. Kira balang jung kamo nendrero bat makani kaslong mensain kini saki. Ai kublai ru yang para paris bil pertamai. Kan mau kani kanongrak hap lang ru mau lendrei wala dah clemention mani langsung shutu isai kadar bah. Ars pa Henrio. Ke number jingrai Ars pa Henrio. Ngasim ya kene ka kabu ban penpau ya gejis ngungu jonga rengkat bat phi ki pai rungai ki balayawan ban simbenta ha kene gejing play paris thamai hanongra phi ki badon hangni khmat jongene keduan setei siang mani susurok bat setei sa kper ding se setei nungkong klem artatin kejing aingu jonga kadei sau blei bala penyait banyalam yangi nganget bakane kadai ka sandur jong ublai bangela yo sakawai pat ka paris thamai ha ka archdiocese jongi kababut pat nga panpau ya ka jins ngungu jonga ya archbishop Victor Lingdo ya Father Richard Zaran vicar general bat ki wai pat ki Lingdo ki balong ki nong ai boy bat ki nong pasiao ya Lingdo sat jongi pilapan pau ya ka jins ani ajong phi ha ka sengruniam Holy Cross Mapila pen kamti yaka kam sarai jong kane ka Paris. Kabalai pat apan pauru ya ka Jesu ngo ya ki Father Missionary Salesians of Don Bosco ki balatrei hakini ki sanpus nem baladep lengba ka Paris keme ka Divine Savior Parish nong thamai. Ban penhe pensan ya ki jingai Kristen Catholic jong kine ki arteli ki balang sinong nongra bat maulen rei. I want to thank the province leadership team of the Fathers of Holy Cross, province of Northeast India, under the leadership of Father Simon Fernandez, CSC, for giving me this opportunity to serve in this new parish.
I understand that when much is given, much is also expected. Pangkop Birom ngidon ke jingtho ke bang gumne High Archbishop Victor Lengdo Didi Archbishop Shillong pa Archdiocese Archbishop Be ngi ki pai rungai ke Saint Dominic Savio Parish Nongra ngi dap de jing songo ke bakrao yo blai tra kan ra bala kren hapi ban nyau yangi ki babit ban piang ya kene ke kardan bathmai ban longkum ke wei ke parish hangne hanongra nag banta ki pai rungai jong ke balang snong nongra ban maulun re langim dawa satya lengba jongpi ngi kwa ban sngongu ya kilang do salesian kiruniam bat ki pai rungai jong ke parish nong thamai ki balano senyang sa ki jingim mensem bar ka jingai jongi nanu ba kapor bala pen khamti yangi hapo ke jing smar supher jong ke parish nong thamai lakumba san phewar snem khamjor shushu namar ba menta ke kenti da ke jinglamu blai bar ke jingi bit di archbishop yangi la kenti ukardan cha ke parish ban pen pho pen pheng nya kalong breu man breu jongi kum ke nong bodu jesu Sister Rani Mary Pengrove FMA, Sister Larissa Pasi MC, Sister Dalang Lin MK Renja FMA, Kublai Shibon ngingai ba de jingwan jong kene ke parish ke bathamai ngin semi ngin sayo Shibon sho ki reunion. Mentangi ko aro ban ban pau ke jing songo ya baro ki phadar ki baladan ti bat ngi ki ba wan mas sa kene kabalang ba Charles Pengrove MLA Nong Thamai constituency. I request, please come forward.